Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway Jong pi. Nagabinta ka tuition but coaching ka Phatom ya pi. Yes no but ka ICA. Kakras ka Pawnam hakari Bangladesh ka Nusrat Faria ka ba akru hakawe ka plim ka baya yaw bha Bangladesh ka plim mujib ya ka ba kala shim ya ka benta ban akum ka Sheikh Hasina menta kala Shah Phatok bala pengan ya ka hakikendon tumu penyap beriu. Kadika plim kabala direct do unong India Usham Benegal kabapen I ya ka Jing Jong Sheikh Mujibur Rahman bat ka kuan Jong ka Sheikh Hasina. Lakem ya ka na kanong ba Dhaka kat ba kadang temu ban lit sa Thailand la pengan ya ka haka kes kabana du unaitung araza apusau kabadai ka kes kabadang don haying bishar bat ba ka jing tokit kadang yan. Ha unaitung arza apusau we ubriu yaw bala tip kerteng kumu imamul hang ubay shim menta ha gajing ki ula sha siat nakjan bala penkit ya usho hospital na marba tip briu shu hadien bawla koin na gajing mensaw ula leit ban ujor ejahar ha ka laitrik mentau benai halor ka tega jingja kabala jaman shim snem ha ka kes la pen mi kerteng hadu arspa prapulai ngot ki briu ki bakantup ya ka menteri rang ba adu berem ka Sheikh Hasina bat ki don ru khat nyangot ki aktor aktres ka Faria kala mi kerteng ha thup kerteng ka ba arspa nyo la keno ba ka de kanong bay pisa ya ka awami lig ka seng jong ka Sheikh Hasina ki babun ki briu ki laong ba ka ni jingle jong ka sarkar Muhammad Yunus sa Bangladesh ka de ka jingle ka bam ya hab AA man shukem na phang ye ki briu ki baklem da tokit benya bun ki riu shampang ha ka ri Bangladesh ki balaong ba ka ni ka kaput jong ka sarkar Yunus ye ki briu ki bakrshan ya ka Sheikh Hasina